Nó xem, em xem. Dkhot ka nyau trap youth council ki balam mi kansan ha ka step jong ka khat khandai tri ukla lengkot arja arpusaw ha persha ka civil hospital Shillong ringkat ki plakat ban penrami ka sarkar India bakam ai pentrai kam ya ka inline permit kila syak bot din ha ki bor penyat district bat ki bor Pulit ka East Khasils wat sedu ka jinglai dawa ban penrung proper percent ka bha yok kam ya ki riu lom ka jella ha ka pon no phai sngi ha NEIGRIHMS kani ka jingmi kansan jong ka HYC ka dai ha ka sngi bo menteri kampo yeng kari India Amit Shah udon ha Shillong ha ka plenary session jong ka North Eastern Council ha State Convention Center bat ki Dkhot kila dawa na ki bor penyat district ban ailat letra plakat hakmat u Amit Shah kani ka lapen bon kam bat pen kha khli ki bor penyat district bat ki bor Pulit ki badang pahraru ya ka jingwan ki noilam ka Voice of the People's Party ban pen long ya ka jingya ki shong kalan mangor hakmat secretariat ban dawa thungkam biang ya ki officer ka loka yukta Hadian bagi Dkhot ke HYC kila dep pertapan ram yo Amit Shah bat penher belun rong yong hapersha civil hospital kila pet pat session NEIGRIHMS banya kendu yo director banya kran halor ka bha yo kam ya ki riu lom ka jalla Henry ki bor penyat district namar ka jing Tieng yo bagi Dkhot kin Pyndik ni letra plakat ha State Convention Center kumta kila bot dia ni ki Dkhot bat la kumba Synran ya ki VVIP la ni ki riu don kam shadow NEIGRIHMS bat up tat hado bandami u Amit Shah na Shillong Nó xem, em xem pun dia nan dia bu silap non makan dia lah. जिन लदा ब किनो इलाम की जोंगी किनो इलाम जो का सरकार का जोंगी की शिमख्या कुंभ शिमख्या किनो इलाम जो का सरकार मणिपुर मात्रा का जला का जोंगी लन का जा कुंडे का जोंगी निमदन काम बन आप द किस्नम रे का बलिंगो अलोंग पात या का जला का जोंगी मनता नदु बपा का resolution la santli किस्नम मिलाया रेंगिम पद यो इयो तो सो balangin yo nengim yo ya kini kimat जो का जा कुंडे